Mega Mas Bakhuid, Dua Naga Benta, Yang Kesem Jong Rita Meritoni, Never June, Norang, Bat Samut Kikun, Isu Wali Toni, Melki Shine, Yarisa, Raymond, Naga Benta Talina Toni, Kindon, Deng Kijing Isu Yusain, Naga Benta Ru Ya Kijing Ejung Blay, Ya Sunshine Shilla. Nakabantai Devento by Induk Pai Showblay penamtai Bridalin Makin don kijing suk isan Jing map jing eat markeliang But jing up ha yang sem Nakabantai reality lamo But Nakabanta Kajing kuat jing kia jung i But kajing ya Bet ya teli si yang sistem Nakabanta Sngi kajong I denarius meban sub dekar. Padam ta jingko jingkia jong ikong Clotilda Marbanyang balik besyak Sumar Hospital. Simjir wais tang mas Bakhuid nomor lai spa lai putri. Shaduan trying Ha kakatang ukpa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jungi e jung turai jungi Jesu Christ bad ga jungi e jong oblay. Lem bad ga jungi selok jong men sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Ngai ti la de how try jungi ubal ai ngi kana ka jing em ubal ai ngi kana ka jingej bad kumjuru ul ai ngi kana ka sngi ka batmai. Man kesngi ngi haban pan kan mau yalade kadai kesngi ke bau trai u khod yangi bangin wan kham jan shu bangin IT yalade hu balang ba ga jing IT ga jing yalade hu unong ai bor yangi bangin la ban e ju ha kerkom ke bakerpang den mata kadau ko hatmen ko para ha kane kapor ke khlemat ke bangin dapan krai yalade ban pediang yo trai ha ke yu khores Bakhuid ni pen khut ngi pen suba Nagabanta ki pop ki sang barok ki banglale lengba ka jing dem ngungon ka jungi khmat jungu bat ka jing panmap ka jungi nagabanta kina ki pop ki bangilale hai botrai da ka jing snei ka jing subun ka jungu un saj badun map ki pop jungi khnang bamangi ha bangi pediang yu ha ka yu Chris Bakhuid ngin yo ya kita ka jing ka jing kurku nga pla How blay badan bor barok pada pi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun da ke jing perkhat da ke kten da ke kam da ke jing leklet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakraw jonga damar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid kabaya isa kathai sati ya ke angel bat kirukhuj pada pi ko hanmen ko para Banduai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi manalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen try kendrat ko blay is ne yangi try kendrat ko blay is ne yangi O Christo Rab kono penim jangi penim yangi Traik ratko keiste yangi
jangi penem yangi Tongin ya duai Hakane kemas ke Bakhuid ngi duai ru na ke banta I ban telang puwen ban lait na ka jing ma ke jing mansau kham ta me ban yo ke jing laluj bapura na ke jing im basneu pat kum juru na ke banta ke ing kasam jong I ban khen kor puwen bat kum juru na ke banta I dispian ling tersa badan hapdeng ka jing pang sini ba jing pang BP ai bo trai na I ke jing koj pat kum juru ngi duai na ke banta ka jing dan kam jong I Francis puwen Ngi duai ru na ke banta kaying kasam jong I Elfidius Karjaren bat Eblinda Sangriang bat kikun kikti kijungki ai botrai unai ki ya kijung koi kijung khia bat kin yo ya kita kijung e kijung kurku ke ba kidan kam ngi duai ru na ke banta kaying kasam jong I babu fuljen bat Delfina Rontong kerpang e ngi duai na ke banta I Wanda bat Rablang rantong barake yakasngi kha jungki manta kasngi ai botrai un kurku kurdo yaki da ka jingkot ka jingkhia akamet pat kamansem bad bakanang he nang san ha ka jing to brew ka jing to blay ngi duai ru na ka banta baro ki bapang ki basutam bad baro ki to ki brew ki badan kam ka jing lai lot bad ka jing kala ka bamod to ai ba Kajing syashitam bakordor jong kirukut jong me kan penroy hangi ya kajing angnut ya kajing I jong me ko try ngi kerpat bato ai ba kan kersew ha gadonod jongi ya kajing ai ne scam ha kajing ngai kabakut daw try jongi Jesu Kristo kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bat me ha kajing yalong kawe jong amen sem bakut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pule na kitab Deuteronomy. Ha kito kisngi Moses ulai keu na kitem kamob sya ulum nebo. Syakliar ulum piska. Ubran persya ke Jericho. Utrai lapan ihu ya kari baro. Ya ke jilid sedodan. Ya ke Naphtali baro. Ya kari Ephraim pada Manase. Ya kari Juda baro syaduk turiau sepngi. Ya ke Nakib pada katem kata kemud. Katem Jericho. Kasnong kiding telai. Syaduk sor. Kum tau trai laong hu. Kene kata kari kabang lasmai ho Abraham, ha Isak, hu Jacob. Ngan ayakah kikun kiksiu jong pi. Ngal aylat pi pan pejaka dalaki kamat. Henry pin omio lait syata kum tau Moses usyakri utrai ulayap hangta harimov. Kat kum kaktin jong utrai walotep u ha katem karimov. Mat persya ke bet pior. Henry om don breu batip ya ke cakatep jong u hadu mentamene. Moses uladep ladap cis ba arpos nem kerta menba ulayap. Ki khmat jong u kim simbranya. Lemne ke bormet jong u katroñ. Ki pa Israel kilayam nak bentau Moses. Ha ki them kamob lai posngi nang ta nakut artat ki singi jengyam bajik sausi nak bentau Moses. Teu Joshua kun unon udap do mensim kajing stat. Namar Moses ulabu ilakikti lor jong u. Kum taki paj ba Israel kilakongu yu u. Pat kilale tik kumutrai loh kum yu Moses. Tena du kata kepor shemi shu unong etulupa ha Israel bakum Moses. Ya uba utrai ulai itu markmat. Don ubakum u ha kidak prikampla baro kiba utrai ulapa yu banle hari Egypt. Hau paro barak syakri jung baro. Barakari jung baro. Barak borba bagi kambak rau bagi ba isher kay
kibo Moses ulale hakmat ki Israel. Kaktiin jong utray. Sam drifun rio, nomor nyospa san kuwe. Nyospa san kuwe. Minggu adu lipat rio, mata kandu katnyo. Utrai udon raingkat bat pi. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Matthews. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor u Jisu long hala kisenran. Lada u hanmen u para jongpi u le bomdei yapi. To le bat Sngi u. Henry to le jarjar tang para mapi. Lada usashkor yapi. Pila penbha yala u hanmen upara. Henry lada umtre ngap yapi to yalam uwe ne arngut ki breu lembat pi ba kumta kat yakba pikren en krishan da kasabut jongki ar ne laingut ki sakhi. Henry
lada umtre ban sngap yaki te yatu yakakam baro ha kabalang bad lada umtre ban sngap wat yakabalang ru ton long happy kumu gentle bad unonglum khajna shisha ngong happy kat yakaba pinte ha kaprathei la teru habneng kat yakaba pinlau ha kaprathei la lau ru habneng sa kaneru ngong happy lada ar napi arngut napi ki yahap jingmut lang hak hakane kaprathei na kabanta kanu kaba kipan te en sa yaki dak kerteng jong ukpa ubah beneng naba kat haba ar nelaingut ki adon lang hakakerteng jonga ngadon rengkat batki ke gospel jong utrai ke jingero yame ku Chris ko para bangej ha kaneka step ladangi sngap bha ya kaneka gospel kabangi osngau kayatu syai kedar yangi bat ka ai yanga badipi lightly ki kerdan lane ki benta ki bangi dei banle lada kajing ya dei jungi shiparlok lada kajing ya dei jungi shiying shisem ne ha kajing ya dei jungi ha kaim lang kasalang kadon ha pedeng kajing bom ya sutu jingmut barkum juro ladang yo i baki wei ki le bakla lane ki yat bakla ha kajing em ka jongki ngi dei banbut ya kine ki lightly ki kerdan lane ki benta ki ba u Jisu ukren ha ka gospel bamenta ka Sngi tementangin pet ki kine ki lai benta lane ki kerdan ki ba u Jisu kwa yangi bangin le ban penbahab yang ya ke jing ya dei bat ke jing ya long ka wei jungi ha ka imlang ka salang ha ka jing ya dei parlok jungi lane ha po ka ying ka sem ka jungi ka badeng kong u Jisu ong la da wan men no para jungpi la ban long ki parlok ki jungi la ban long ki ba ngi imlang ni salang ha po ka imlang ka salang ngi don ka jingbom yesu jimot nare lane ka jingbom ya dei hapadeng jungi u Jisu ong nang kong pi let shau tau breu ne shakata ka breu ban ya kren arngut ban pen yesuk ya ka ba pila ya bakla ban pen ya dei jingmut biang ya ka ba pila don kata ka jingbom sutho jingmut kan namar ba ka jingle jungi marwei lane tang arngut ya ka ba mangingim semla ban ya sutho jingmut lane ka jingbom la jungi ban yolong ka wei ka ya rap yang i ban don kata ka jing yolong ka wei ka ya rap yang i ban ra ya kata ka jingbom sutho jingmut bat ka penlong yang i baro arngut ban sngyu sutho bakla manu bait manu bad habang yus sutho ya ka jing bakla ke jing dona jong baro arngut klempep kapan long biang yang i kawai kawan lam biang ya kata ka jing ya long kawai lane ka jing ya dei hapadeng jungi kane ka bau Jisu kwa yang i banle namar ba ka jing ya pelu jingmut arngut kawan ra ya ka jing kot ka jing khia ha ka jing ya dei shilok ha ka jing ya dei shikurem ha ka jing ya dei shipara lane shihanman lane ka jing ya dei hapo ka imlang kasalang kapan kot no ya kato kajing ya pat ya pra lane kajing bom sngutho jingmot kalong kadawai na kabanta jongi hanrei ko hanmen ko para ngipat ngile kumno haba u hanmen junga lane upara junga lane uparlok junga lane ki bahajan junga ki don kata kajing bom sngutho jingmot hapdeng junga bat jung u lan bat jungka ngile kumno ngile keleng ke perthei penbena haga jaka bangin ya kren bandon ka sutho jinga so jingmot lane ban ya pelu jingmot komno ban pan bahaya kane ka jinga dei jungi pan ban ngile kren lor ni shawai kata ka ba u Jisu kwa yangi bangin le namar kane ka jingle kren pathar lane ka jing kren lor ni saphang ka jinga dei jungi shakiwei kane kanang ra ka jingjat hapdeng ka jinga dei jungi kane ka wan ra ka jingjat hapo ka ying kasem ka jungi kane ka wan ra ya ka jingya pat ka jingya pra
hakai melang kasalang ke jungi ban ngimla ban penkot ya kato ke jingpang kebadan hapadeng jungi den mata grau jisu wong yangi ka kerdan ke menengkong ke ba phidai ban le chau la ne khot chau jar jar marwei kren sutho jingmut ya phlo jingmut ke ke baduna ke babakla bat penbek ya kata ka kerdan ke baar la ne ke banta ke baar ke bau jisu ukwa yangi ban le lada uto breu la ne ka to ke breu kam sempnyang ya ke ba phila kren la ne la khot yu marwei wala da uneu breu ne ka breu kam tre bar kan re phe marwei u jisu ong khot ar ne laingut ki bhaying jungpi lane na ki imlang ga salang ban lej ban ya phele jungmut bat uto ne bat kato namar ka jing lej jungpi ar ne laingut ban ya kran bat u ne bat kato ba phidon jing lane ngi yo i ba ki breu ki bayaj bakla om dai bang ngi that rong ye ki henry ka jing lej jungi ar ne laingut khamtame ki bahalor kinong pet kinong kmi ya ka imlang gas alang ya ka ying ka sem ga jungi kawanra shibun ki jingmut kawanra shibun ka ta ka jingnang ka jing start ka jing shempang bat ka to ka jing lumlang jungi ya ka to ka jingnang ka jing start ya ka to ka jing shempang ya ka khten ka thalej kala ban pankot ya ka to ka jing bom sutho jingmut bat ka jing pat ka jing pra omdei bangi that rong ya ki henry ngi dei bandon ka jing sutho jingmut kito ki bro ki bangilai lang banyak kren lane banyak khana banyak peleu jengmot bat kito ki bro ba dan hapadeng ka jing jong ka jing kata kadai ka baar ka bau jisu kwa yangi bangin le ka balai padu jisu ang lada kato ka jing persang ki jong pi ka kerdan ka manengkong bat ka kerdan ka baar kam sem la urlong lane kato ka jing le jong pi ka pulom ujisu ang ra ya kato ka jing ha ka imlang gas alang ka jung pi lani hapo ka balang ka jung pi ai ki bahalor kin sensyar ai ki bahalor kin pet kin kmi ya kato knang ba ngila ban wan ra ya kata ka jing yelong ka wei bangin ra ban ra biang ya kata ka jing bha ha ka jing jong kito ki breu ki badan ka jing lani ki breu ki bala jano na kajing ka babha lane kajing le babha kene kini ki lai tali kita ki benta lane ki kerdan ki bau jisu ukwa yangi ban le basa ko we ngako ban at ko henmen ko para ya ki na kini ki lai tali ki bau jisu ong kajing duai kadai ka we kalat ka bawan ra ya ka jing yalong ka we ha pedeng jong ngi lada ngi don kanu ka jing bom sutho jingmut ladangi dan kanu ka jing ya pat ka jing ya pra bar kum churu ka jing duwai jungi hakmat ukris hakmat ka ding pna ka jing klempep ka wanra ka jing ai ka ba kordotam na ka banta ka jing kala ka bamut kitu ka badan kam ka jing kala ka bamut de mata ka daw ko han men ko para ngin pe khmi yala de ngi don na ban ngila persang na ban le ki lai tuli ki kerdan bat kum juru ka kerdan ka basaw ha gajing duai ban penbha ban penbet ban penbiang ya ka jing ya dei ka ba ladon hapdeng jingi lane ka bala pa lepra lani ngila persang na ban le ya ki lai tuli ki benta lane ki kerdan ban khot lane ban penbahab yang lane ban wan yalam biang ya kito ki breu ki balajar ngai na galanti ki babha lane ki badan hapdeng kapop kasang pekme bad ladang ngim don ya ki benta wa ladang ngim pat le ya ki lai tli ki kerdan ki bau chi suong to ken ko han men ko para ngin rai kut halade menta kesngi bangin le da ka buj ka bor ka bau trai ula ai yangi da ka ta jing nang ka jing stat kajing sempang ka baut rayu ayangi ngin pendon kam hok yaki om ban that rong yaki we om ban wan ra kata kajing ya pai kajing ya pra om ban wan ra kata kajing sulthi ka bajur lane kajing ja borom yanga ne yaki we ne yaki to ki hanman ki para kajing han rei ai ba kajing le jing yaki ne kajing hikai ki bau jisu ai lait le ki kerdan kan wan ra kajing kajing kurku ha kajing jong uto breu ne ka to ka breu ne ya ka to ka ying kasam bat ya ka imlang kalang kasalang hi baro ka we ngidu wai na ka banta kine ki jingai en yoro ya Jesus Christ
Amen. Nghìn yen bật nghìn pla ya lak chong bật ching ngej ngang ngej abdan bor baro onong tau ka beneng bật ka kendau padau Jesus Christ kon mamarwe junghu utrai jungi ya blapon naman sen khoj ya balakana kamaria te soti ya balsa la bein po pintius pilatus la sana pnayu la ya balatebu la ya skbayab agasni kabalai la mipat kabayab ulakil sabeneng usong sakaman ublay pa banan borbaro nang ta wan pat ban bishar ke be mit bayab ngange haw man sim bkhoj hakabalang catholic bkhoj ha ka jing salok ke khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mipat ka do bar ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nyoko. Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung phi kan long ba padiang hona khma du blei pa badan bor baro akti jung phi na ka banta ka jing ro bat borom bat ka teng ka jung u ka jing man to yangi bat balang ba kho jung u baro ka wei tos ngeu ba ko try ban padiang ya ka jing terwa jong ka balang jong me ya ki ba ha ka jing isne jong me la ai ba enterwa ya ki bat ya kiba dakabor me pen kalalong sha ka jing maya jong ka jing pen em jongi dau Chris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi to kenteu yala ki danot tongin ang utrai ublay jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakhud ko blai badan bor bat bom chukut namar la ainam yame ha ba yaro ya kir khoj jong me bat ka jing sha tom jongki kapan pau ya ka jing pen kala ka jing phala ka bor jong me ha ka jing isne jong me May I jing shidram ya ka jing ngej jonki. May I jing klan ya ka jing yasha jonki. But may I jing job ha ka jing yale jonki. Leng bao trai jongi u Jesus Christ. Namar kata baro ka jing tau. Ki ba habneng bat ki ba ha ka kendo. Ki ruai ka jing ruai batumai ha ka jing yaro yame. Bat mangi rengkat bat baro ki kan hon jonki angel ngi perdajam bat ngi penbena Clem Sngi. Bakhuid utrai, Bakhuid ublay kipai, Meneng bat petrai kidam, Da kaburam chong me.
sana shatrong Wayo sana klem kut Wayo sana yu blay junong Yaro yu tabawan Aka kerteng utrai Peneng bat pertrai kidap Daga burong chong me Wayo sana shatrong Wayo sana klem kut Wayo sana yu lay junong Dasha malong Bakhuid ko try ka tamay jong ka jing kuj barong Namar kata ngi kerpat ya me to pan kuj pan kantang ya kine ka jing trua jongi dag bapa ya men sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula priang ya ka jing sha shitom ula shim yokpu bat ka baingu ya me ula kedia yu badulai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabanta jong pi ha kaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya ka ba enpenmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sibani Yune upu. Bangi de nakane kakuri. Ipen pna kajing yam jong me ko try. Tadhadu menwa. Namar kata ngi kibapan manta ya kajing yap bar kajing me pa jong u ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yengi kibabit ban yang khmat jong me bat ban chakri me da kabas ngawret ngi karpat ya me bangi kibayo banta kamet bat kasnamo Chris ngi long kiba lapan yatali ka way dauman sim Bakhuid Token mau ko try ya ka Balang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat badulyo ukpa Bakhuid jongi u Wilbert u Bishop jongi bat baro kilingdo Token Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shenrang bat kentei ki baliot ya da ka bakarman ya ka jing me pat bat ya baro ki balaklat no aga jing isne jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khamat jong me To isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bat kamaria tesoti Bakhuid kakmi jong ublay ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalam ha gajeng embom jukut bat baginiro bat pendon burom ya me dau kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kan long hame ublay ukpa badan bor ha gajingilong kaway jong men sim Bakhuid baro ka borom bat gajingiro junom la junom amen kumlah hukum yang ngi dau nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blay ngi nod banong kokpa jongi ba hapneng Kanwan kahima jong me kalong kamon jong me aga kendau kumba habneng
toa yangi menta ka jingbam jungi ka bahala ka sngi patama yangi kerengkang jungi kumbang yuruk imab ka balas new yangi padwat yalam yangi sha ka jingpan shoy henry de perlai yangi na ka bas new to penlai yangi ngi karpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sbon jong me toa jing suk jing sanya ka sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ka jing kermen bakhod bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Nama ka jungi ka long ka ima ka jungi ka pa ka kau prom chinom la chinom Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ang ai api wat pe yaki pop jungi henry ka jing e jong ka balang jong me but ha ka jing sbun jong me to ai ka ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame wim bat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanon barabor rengkat bat pi rengkat bat pi ro to ngini trwa ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Bukun lang ro met kesnam me kontra Jesus Christ kaman raja jing bom cukup yang tiba pediang ka kontra Jesus ada jing met kesnam ke jing kaman raja jing besok jing ram yang hai lang baga jing ke jing sai jing ai ke long jing da met sim me jing ko jing klein Hakmi kun lang brod jong oblei hakmi bakit no yaki pop jong ka prathei suk yangi balasha khot sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat ngam shung hok man rong apo ka yeng ke chunga han rai shu ong tam naktin ka man sem chunga kan sakhia hi kan mat pat kasnam Christ kan ri pat kan yilam ni sha ka jing em bom jukut amen
Giêsu có lộc cho nhau Cô bảo bà hợp nênh cho ai bà cái chinh nghết các bà mẹ là ai hàng nghi hào khôn trong mê u Giêsu Christ u hành men trong nghi bát cái thali đinh trong cái chinh ích bún kan kalang hagdano trong nghi đào mình xem Bakhuid kan kersiu biang hàng nghi ya cái chinh kermen bala kerku na cái benta cái chinh wan kahima trong mê cho ai bà cái chinh nghi trong mê kan penkeladur yang nghi shakinong lur lengkap bom jut thak pan bet ikasambai trong cái gospel to ai begitu gisembai kin penkeladur nasyapok ya gejai penriu pada kepertai mariang barok away ha gejing kemil enti batikna ya kebeneng batamai bat kepertai batamai ha banda daki bor jong beman laweng no kaburam jong me kan tan shan junom to ai begajing jong gejubili kan kersu biang hangi ki pilgrim jong gejing kermen ya gejing angnut bat ketia jong kan show happening ai berkata gaju gajing kan pensapriang ye gajing kemen bag gajing suk jong nong suspa jongi hasatla kepertai same koble jungi balakurku junam kan long keberam bergajing ro junam kok pa jungi ba habneng kalong ke Bakhuid kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kemon jong Toa yangi menca ke jumbam jungi ke bahala ke Sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mabi ke balas new yangi padwat yalam yangi sha ke jung penshoy henry de penlai yangi na ke bas new amen kublai komaria ke badap da ke jungai ye utrai dan batpa balakarku ya pa na pleng kentei balakarku ya sok po chong pau jisu komaria Bakhuid yakmi chong blai tadwai na ke benta jungi kanong pop Menta pada kepor kecingap kecingi amen. Kaburam hauk pa pada kun pada mensim Bakhuid kumba kelalong ba menengkong kumju menta pada barabo junam la junam amen. Tong ini aduai. Toai ba kecing yo benta haki sakramen jong me. Ya kiba ngilaya bam yasip kan pen im yangi ko try but kan pen scam yangi ha gajing shai jong gajing shisha jong me dau kris utrai jongi amen utrai don rain card but pi ublei badan bor baro unkur ku ya pi pa badukon badan sem Bakhuid amen tolai suk ej basakri utrai da gajing ye i jong pi mar kaliang Israel ya lai spa akusan Ya ibi margalian kumbalanya lait-ïa pi in yo chingmen jonga pangdan bala van sinona pi in yo chingmen jonga pangdan bala van sinona